Khublei ïa phi baroh. Namar ba nga la kwah ban bam thied jamyrdoh bha, te ngi leit sha khlaw ban leit wad thied jamyrdoh. Te ngi leit lang bad ki ba shipara ar kmie bad nga ban ïa leit wad ïa ki thied jamyrdoh. Ngi la ïa sharum shaneng ban wad haei ka jaka ba ban tih ïa u thied jamyrdoh. Ine ba shipara ar kmie bad nga i la lap bun jaka haei ba don ki thied jamyrdoh, bad i la ïoh shibun bha ruh ki thied jamyrdoh ha kane ka sngi. Nga pat nga ïaid sharum shaneng ruh ngam lap haei ka jaka ba don ki thied jamyrdoh. Hadien ngam banse nga ban pan jingïarap na ki ban lap ïa ka jaka ban tih lang ïa u thied jamyrdoh. Wi ter ter ti ngi ter ong. Der su tu dei tu. Wi bun ti ngi. Ah, no, no, no. Bun. Yo bun. Betul dah. Shu grind chutney noh na. Katba kiwei ki dang ïa tih thied jamyrdoh, nga marwei marwei nga shu peit ïa bieit ïa kane ka lum bad ka pynthor. Nga mutdur ba ha ka por lyiur lei kan jyrngam bha bad lum bad pynthor, bad katno kan long ka jingitynnad kaba khraw bha haduh katta katta. Kine kiba shipara ar kmie bad nga ki la ïoh kat ban biang u thied jamyrdoh marwei marwei, bad ki dei kiba kham stad ruh ban wad thied jamyrdoh na khlaw. Nga te nga ïoh tang khyndiat bha kine ki thied jamyrdoh, bad kata ruh dei da ka jingïarap jong kito kiba ïaleit lang. Bad nga la kmen bha ba nga la ïoh ïa kine ki thied jamyrdoh, bad ynda la poi ha ïing nga la sait ïa kine ki thied jamyrdoh. Ha ka sngi kaba bud te nga la mutdur ba ngan leh chutney noh ïa kito ki thied jamyrdoh kiba nga la dep tih mynnin. Te ngan phon ïa une uwei u sohsaw ha ding, bad ngan sa pyndonkam ïa une u sohsaw shibit ynda u la ih ban leh chutney bad ki thied jamyrdoh. Katba nga dang phon ïa u sohsaw, te ngan pynkhuid bha ïa kine ki thied jamyrdoh. Namar mynnin nga shu sait tang ïa u khyndew uba snoh lang bad u thied jamyrdoh. Nangta ngan sa shu sait biang malu mala, namar nga la dep sait bha ïa u khyndew mynnin janmiet. Hadien kata pat ngan ot kham rit ïa une u thied jamyrdoh, ba ngan suk ban grind ïa une u thied jamyrdoh shibit. Nangta ngan grind tang shiliang u piat, ka la biang eh na bynta itu i thied jamyrdoh ba nga ïoh tang khyndiat. Ngan grind soh mynken kumba hynñiew phra tylli ei bad iwei i symboh rynsun. Ngan grind lang ïa kine baroh bad ngan ai um khyndiat ban lait na kaba tyrkhong eh une u thied jamyrdoh. Nangta ngan ai sa ka mylluh ba kan bang kane ka chutney. Hadien ba la dep grind ïa kitu ki thied jamyrdoh bad ynda u la ih u sohsaw, te ngan grind lang ïa une u sohsaw bad kitu ki thied jamyrdoh ba nga la dep grind mynne.